ngakwa ia ka ba nganai khublai biang ya phi iwei po barot bawan hangni hoj ni don hangni ru na ki balang ba per lewan hangni ngi so komen ngi so ie ya phi ya du kata pinam sngo nongwei yingi bat pinam sngo jinga yingi ngilong hi kin men ki para hau try namangi shakriyo ju unong pen em balong Jesus Christ amen kaju ka tin ka jomblai kaju ka bible but uju hi unong pen em but nget lang yo Jesus Christ bola yap na da jungi la tpu but la mi pat ha ka balai ka sngi ka khubor ka bangan krena ka ne ka por ka dei na gospel Matthias na ka nong ka pra nan puli ha ka ne ka sngi ka subject ka ne ka por ka dei phang ka jingai but ka ta ka jingai ka banga ko ne kren wet pi ka dei ka ta ka jingai ka ba krau ka jingai ka bala shisha ka ban trekam haka jingem ka jinge bun ki briu ki don ka jinge nama ki don bun jaj ka jinge don ka jinge ka bangi khot ka head faith haktin prangen ka head faith ka mut ka jinge na ka khli u thomas u ba ong yu jisu lemda ngayo i dalaki khmat bat lemda ngayo khta dalaki jingi khti ban pronga to gidin prek jong jisu ong ngannam ngai kata ka de ka head faith la ni ka jinge ka batang na ka khli nang da shishu ka don ka jingai ka baki ang ka da ka jingai jong ki ksui ni puli ya ta ha ka chiti jong Jacob la nang ba ar ha ka ba ba ki ksui ru ki ngai but ki snow kyu ken tenre kimle ya ka ta ki khot ka jingai ksui nang da shishu ka ba kong san ka ba ngi gi de ben ngai ka ta ka jingai ka ba em ka jingai ka ba trekam ka jingai ka ba em ngin pulis wan ang ning se page kiwi ki de khot bible Matthew pragal nang ka de khot na du ka san spang ka ta ka jing pen khia jong jisu yero shekri jong rang ba sispa kom ne de khot ba san trater haba u jisu la poi ha ka Kapernam urang ba sispa ola wan ha u bat ula kerpadia u ud ongko kenrat u shekri jonga u thia haying bau pang yap siliang ukor dit tiu jisu lo ong ha u ngan sa wan pen khia yu utau rang ba sispa tiu le tu barul ong ha u ko kenrat ngam long ba dei ba men wan rung hapo ka ying jonga henrei su ong tang ka da ka tin ti on sa pen khia yo shakri jonga naba ngaru ngalong ubriu ba hapo ka hukum ubadan kishe isipai hapo jonga ting ong hauni khilet ti ulai barawi pat ali uru wan uni urang ba chispa udirang ba sipai ti hapo jongu don chispa ngut kisipai kade ka kenhun kalongkum ka battalion ti uswei na kishe kriga jongu upang long upang uta ka jingpang ka juga long ka jingpang yap siliang tilo kerpadi utra Yesu ongko trai ongko kenrat usyak ri jonga utia ying baupang yap siliang ukor dit tiu Yesu ong ngan sawan ban pen kia yu Yesu haba yo sngaw ya kata ka jingetu ka jong urang ba sispa ba usyak ri jongu utia pang haying ka jingpang ro ka de kata ong upang yap siliang hoi kalau ka jingpang ka bha di u Jesu Christ sabu yo sngaw ye kata ulakut jimut bangan sawan ban pen khia yu utip udon ka bor ban pen khia yo to bapang yap siliang udon ka bor ban pen khia yo bapang yap siliang di wangan sawan ban pen khia yu Henry uni ubri urang ba sispa wang ko kenrat ngamlong ubadei ba men wan runga po ka ying jonga ngam long badai namar balai kidon ki kendon kidon ki an baki riu ki briu kimla ban rung direct ka ying jong ri rang ba sispa kini ki sispa ngur kimla ban rung direct lemle ki yo ka permission tin makata umla ban rung wad jisuru umdai ban rung namar kadon ka kendon an tin makata wang tusuk rentang daga ktin nang ni te on sepen kia yo shekri jong haying naba ngaru ngalong ubriu hapo ka hukum ubadon kisipai po jonga tinga ong hauni khilet ulet
hawe pat wan lani ale ur wan bad hau shekri jonga le yakani ur unle de habo jisu li osngeo ula kendet badul ong hakidagi babut shishang ong happy wat Israel ngam shima shem kat kane ka jingai ong biang bat ngai ni ke de khot ba shipo shishang ong happy wat Israel ngam shima shem kat kane ka jingai kata kamut ba uni urang ba sispa unget ba Jesus Christ lada un ong kan no karukom ong ru kan siabe ke kamba amen haba ong ngaru ngalo brio hapo ko hukum lada ngan ong yu we shakri le kata ule long le chatai ule lada ong wan yu we wan ngadon hapo ko hukum ngadon ka bor kom taru unget ba Jesus Christ udon ka bor larun ong ike baro kan long amen larun ong ka jingpang long kia kan kia larun ong ye bapang yap siliang me bapang yap siliang to yeng no to kia no u kia bat sibun ke kin long lada uni Jesus Christ un ong uni orang basis pa unget ye kata bat unget scam ye ke kaba u Jesus un ong kan long kom tau Jesus Christ empat ong Henry usyong tang ini gentin ong wat Israel ngam shima shem kat kane ka jingai kamut ka jingai ka ba kraw ka jingai ban nget ban su ong ti kan long wat mangiru kibriu larangi su don ka jingai ngin ong ba kum ta kan long wong la pi don ka jingai pila ban hukum wat yu lumru banong long bala ratno ba to no shuduriau haleluya kata ke jingai ke ba kraw bat ngani tu pi balai ba bun sin ngi duai lang ba ki mobile haba ki breu ki phone sanga ke ba soba se duai lem na ka banta jonga banga pangkum da kamda bat ngi duai lang ba ka phone ru da ka jingai ha ka bangi ngets kem yang u Jesus Christ ula ban trekam dami duai na jingai se jingai ru u Jesus Christ ula ban trekam pegene pi gane ka jing shisha how blay ka jing jingai kam dei ka jing khanglat how blay ka jing jingai da kispa metar kispa kilometer ru lani ni ki 1000 kilometer ru habngi krenda gaktin ka kamba kalaban jia seta namar how blay kam don ka jing khanglat da ka jing jingai ublay udon ha Amerika ublay udon ha Australia ublay udon ha Japan ublay udon ha Rusia ublay udon ha India ublay udon hang no ru habangi duai nangni ka jaga kamba kelenga perthai ngako bani tu pi ngaduai we samla nanus tonya duai udon ha po Dimapur kurende ka preng ong duai lembang along komta bat nga la em komta ulap yetu yelade bri em ki drugs bat koi hari ka tanga duai ngong pidon ha ai menta ong ada na surok ngong yeng ha ka jaga ba kham kenja ngong khabrib ki khmat ngan duai nam da jongpi komta ulap phet ha jaga ba kham kenja khandiat nang da ban sha ya ka score ya ka mobile ha ka score ka jungo hari ka tangla duai ka tengu Jesus Christ na nong stoin nang tau samla hapo Dimapur pada ke baja ula yam ula kala ke bamut ula yam sausi ekmat jong blai ula kala ke bamut na ta ke baro labun banai menta bat menta pada usakio Jesus Christ man lagasni ula long pen man uwei ne ki badwai lem ki wei haleluya kala jaga kamba hadu kini gisni dang pun yanga ong ko pastor ong lemba jong pi dua yanga hadu gasni ngalak la ke bamut ngalak pediang ke jing dua jong pi menta men sim jong le tre hanga bat man ke sngi nga dua ki briu man ke sngi nga phoni ki briu man ke sngi ngai thulu pa ki briu wong ha ka banga dua ki briu wong men sim jong le Ukraine hanga ba ngan yes lok bat ki ba philong komta ong kom nang atip ya kata ong ngam tip e rem re kat banga kren kalong ba ki briu ki ong phila ong ke badai namar ba sim joblai hikai yo to samla haka sim ga jogo bat ya kata ga basngeu hangne Ukraine sintur haleluya ba kibriu kile jingman toy bon kibriu ki shu yam
habo duai to samla ukla ba moda ka bangi si duai lak daga mobile na ka takadaw ya tu piba ka jingjingai kam dei ka jing khanglat yo blai ka jingjingai kam khanglat satya larga duai na nong ston ru kumju larga duai ya pi hangni haga jaga pi pidan kam pher kong kumju hi haga tengu Jesus Christ benaset penkhia kata ka kentin daga kertengu Jesus kala ban jaga kamba na ka daw ngi deben ngai ublai udon hangnuru ublai udon hangtu jaka ba pipi duai amen udon hangtu bat usngeu ga jingduai ga jongpi berun kata on penkhia ye ga jingpang jongpi peh niu Jesus Christ ong kat kene ga jinge ngam simla syam wat Israel ru pi ngam simla syam satia wat Israel ka jinge ka ban su ong tang daga ktin te kan solong bat nga ong lang bat nga ni ga kentin su ong tang daga ktin te on sepen khia yo shekri jonga pi te naga daga ka dai ka jing trei jonga jinge amen kadai ka jing trei jonga jinge ba su ong tang daga ktin te kan long ki breu ka job lay ki shekren ni ki kentin ki I decree and I declare kabut nga bu ya kataka hukum bat nga penbena bakan long kata ke baki ong haga kerteng ga jong Jesus Kristo yeng to ya haga tengu Jesus Kristo long khia haga tengu Jesus Kristo long ki ba lapendap ka ingasem haga tengu jong Jesus Kristo long lapendap ka pisa pilan haga tengu jong Jesus Kristo long ki bre ba ki ba ha haga tengu Jesus Kristo ki ke barok kin long ki bala hi kata ka long ka ba ka tin jole ka ba chukran tang da ka tin amen piro yin yela ke jiki kon gifti shukran da kaktin hawa pidwai piong komni pila bukti o kuna jong piong haga kerteng ga jong Jesus Christ ini kunlung inlong khia insa khia shisha da ka jingai pinget ne em u Jesus Christ u dei blai rakti ki bangai ong ngai pinget ne em u Jesus Christ u don bor ban pin khia ngai jam laring inget kamut ba kan trekam pi tin na ka daw ka ne ka tin jole ka ne ka tin jole ka kren hang ni ong ba ka de ka jinget ka ba wat Israel amla ban shem henry uni rong ba sispa udon kum taru manga ba pi lada ka ne ka jinget ban nget ba tu ong ta ka tin kan jaga kamba ka de ka jinget la pi nget kum ta kalong sisha ka jinget ka ba kraw khalai ka ong baru Jisu la ong hauta rang ba sispa to khilet no kat kumba melange kan longru yeme te hagata hi kapor la pen khia yaw shakri jong o